Ha kane ka por nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga ngeit U Trai u kyrkhu ïa phi, nga ngeit U Trai u nang pynsan ïa phi, nga ngeit U Trai u nang pynkylla ïa ka jingim ka jong phi katba phi nang sngap, phi nang sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit haba phi la sngap ïa kane ka khubor ka jong U Blei na ka sngi sha ka sngi, U Blei u la nang pynkylla, nang pynkylla ïa ka jingim ka jong phi, u nang pynkylla ruh wat ïa kata ka ïing ka sem ka jong phi, ka situation ka jong phi. Bad nga ngeit ba U Trai hi u nang leh ïa ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Bad nga ngeit ba ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba wanrah ïa ka jingkhiah ha ka doh baroh, ba ka ktien ka jong U Blei kaba ai jingim ha kita keiñ kiba sngap bad kiba pynlang ïa ka ktien bad kiba pdiang ruh ïa ka. Nga ngeit phi la sngap ha ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban hikai ïa phi ïa kawei ka jinghikai kaba kordor bha. Bad ngan hikai ïa phi bad nga kwah ba phin da shahshkor bha. Bad ym dei tang ba phin shu shahshkor, bad phin sdang ban leh noh ruh ïa kane ka ktien ïa kaba ngan hikai ïa phi ïa kane ka sngi kaba mynta. Bad lada phi leh ïa kata, phin sa ïohi ïa ka jingkylla, phin sa ïohi ïa ka jingpynthymmai, phin sa ïohi ïa ki kam bah ïa kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. Bad nga kwah ban ai ïa phi ïa kane kawei ka nuksa shuwa ba ngan poi sha kata ka jinghikai, khnang ba phi lah ban sngewthuh bha ïa ka jingmut jong kane ka jinghikai. Bad kata ka long, haba phi thang ïa u ktung ha ka ïing ka jong phi, phin ïohi ba sa shiphang kin wan boi ki skaiñ ha ka ïing ka jong phi. Namar ki skaiñ ki sma ubih eh ïa ka jingsma ktung. Bad dei hangta lada ha ïing jong phi ym don skaiñ ruh, hynrei phin sa ïohi ba te ki skaiñ iwei hadien iwei kin wan boi ha ka ïing ka jong phi, namar ba ki skaiñ ki long attracted ïa kata ka jingsma kaba mih na uta u ktung. Bad lada phi wanrah ka trumbai im ruh, nga ngeit ba ka dei ka trumbai kaba, hooid, lada ngi sma ka dei kaba iwtung, hynrei phin i ba ki skaiñ ruh ki wan boi namar ba ka don kata ka jingsma. Ktung ruh dei uba bang, ka trumbai ruh ka dei kaba bang. Te dei hangta phi i ba kine ki skaiñ ruh ki wan ban boi haba don kane ka jingsma. Balei nga ai phi kane ka nuksa shaphang ktung bad ka trumbai? Ka daw ka long namar ba ka don ka jingshisha ba lada ka don ka jingiwbih, ka don ka jingïaboi. Bad ha kane ka sngi mynta nga kwah ban wanrah ïa phi ïa kane ka jingiwbih, ïa kaba phi dei ban pynsma ïa kane ka jingiwbih. Kumba phi thang ktung ha ka ïing ka jong phi, ne kumba phi shet ïa ka trumbai ha ka ïing ka jong phi, ka donkam ïa phi ruh ban shet ïa ka jingïaroh, ïa ka jingmane ha khmat jong U Blei. Wanlam ïa ka jingïaroh, ïa ka jingmane ha khmat jong U Blei. Ba u David u sngewthuh bha ïa kane kawei ka jingshisha, u da kren ha ka Salm 103, u ong, ko mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Bad baroh kaba ha nga, ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong u. Ko mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Wat klet ïa ka jingleh bha jong u baroh. U David u dei uwei na kita ki nongrwai Salm. Ym dei tang ki nongrwai uba thaw ïa kita ki jingrwai, ne uba ïoh ïa kata ka jingpynpaw na U Blei. U dei ma u hi uba la leh ïa kane bad u ïohi ruh ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u. Ha ka por kaba u dang dei tang u khynnah, u dei u nongrwai, u nongïaroh ïa U Blei. Wat la da u shong makna ha kata ka khlaw, ym don mano mano ruh, hynrei u dei u nongïaroh, u nongmane ïa U Blei. Bad haba u ïaroh ïa U Blei, haba u mane ïa U Blei, phi i blessings ka jong U Blei ka long attracted ïa u David. Ka khmat ka jong U Blei ka long attracted ïa u David. Te dei hangta, haba phi long ki nongmane, ki nongrwai, ki nongïaroh, ki nongkyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai, haba phi rwai, phi praise, phi ïaroh ïa U Blei, U Blei u long attracted ïa phi. Bad ki jingkyrkhu ki long attracted ïa phi. Thik kumba u ktung u sma, haba phi thang, thik ka long kumta ruh. Ba haba phi rwai, phi ïaroh, ka don ka jingsma. Kam dei ka jingsma iwtung, hynrei ka dei ka jingsma iwbih ha khmat jong U Blei. Bad haba phi rwai, phi ïaroh ïa U Blei, kynmaw ba ka Salm 22, ka dkhot kaba 3 ka ong, "But God inhabits the praises of his people." Ba U Blei u wan ban jngoh, ne U Blei u wan ban shong ha kata ka jaka ka jong ka jingïaroh jong ki Israel. U Blei u wan ban shong ha kata ka jingïaroh jong kita kiba ngeit keiñ. Lada phi nang ban rwai, ban ïaroh, ban ainguh ïa U Trai, ban pynkhraw ïa U Blei ïa kaei kaba u u long, ïa kaba ban ainguh ruh ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong phi, ban ainguh ruh ïa kata kaba un sa leh ha ka jingim ka jong phi, ka jingkyrkhu ka long attracted sha kata ka jingïaroh ka jong phi. Dei hangta ba U Trai u ong, lada phi ïaseng syllok ruh ar ne lai ha ka kyrteng ka jong nga, hangta ngan don ryngkat bad phi. Lada phi ïaseng, ba phi ïasyllok, la phi ïakren, la phi ïaduwai, U Trai u ong ngan wan ban shong ryngkat, ngan wan ban ïadon lem bad phi ha kata ka jaka. Kaba U Trai u long attracted haba ki briew ki jong u ki rwai, ki roh, ki mane, ki kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi na ka sngi kaba mynta, balei ba ki jingkyrkhu ki phet na phi, balei ba ki jingkyrkhu ki kynriah na phi, ka daw ka long, lehse ba phi thnum palat ne. Lehse phim nang ban ainguh ne. Lehse ba phi klet ruh, lehse ïa kata ki jingleh bha ki jong U Blei ka jingim ka jong phi. Sdang ban shong noh mynta, sdang ban pyrkhat. Balei ba ka long kumne ha ka jingim ka jong nga? Balei ba une u kurim uba ïeit ïa phi u sdang ban phet na phi? Balei ba ine ki jingkyrkhu baroh shi katta, hooid ka jingtrei ka jingktah jong phi ka biang, ka bit na dong shi dong, mynta ka sdang ban hiran, ka sdang ban phet na phi? Balei ba ki khun ki jong phi kiba ïeit ïa phi mynta ki la sdang leh jngai na phi, ki la sdang leh kiar na phi, lane ki bahaïing ki bahasem, ki paralok parajor, lane kita ki jingkyrkhu kaba phi da sngewtynnat, lane kita kaba phi kheiñ kordor, kita ki la sdang ban duh na ka jingim ka jong phi. Kylli ïa lade, balei ka long kumta? Ïoh ba phi la klet ne ban mane ïa U Trai? Ïoh ba phi la klet ne ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u? Ïoh ba phi la klet ne ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Blei? Haba phi don ha ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane, phi kyrkhu ïa U Blei, ki jingpang kin kynriah, ki jingshitom kin kynriah. Bad phin ïohi ba U Blei un leh ïa ki kam bah, namar haba phi rwai phi ïaroh, ka blessings ka jong U Blei ka long attracted sha ka jingrwai ka jingïaroh ka jong phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba haba u Paul bad u Silas ki la rwai bad ki la ïaroh, phi i ba ka presence ka jong U Blei ka la wan. Ka bor jong U Blei ka da hiar, ba ka da pynkhynñiuh ïa kita ki ïing byndi, ïa kita ki jingkhang baroh kiba la khang ïa ki, kiba la ker ïa ki. Ka Baibl ka ïathuh namar ba ki la rwai, ba ki la ïaroh. Kata ka jingkhang, kata ka jingteh, ka jingkhum, te ki nar kiba teh, kiba khum ïa ki, ki dkut noh baroh. Namar ba ka bor ka jong U Blei ka wan hiar. Te dei hangta haba phi sdang ban ïaroh ïa U Blei, haba phi sdang ban shakri ïa U Blei, phi sdang ban mane bha ïa u, ban pynkhraw, ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong u, ka wan ka jingkyrkhu, ka wan ka bor ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Bad nga ngeit, pynlut por ban ïaroh ïa U Blei, pynlut por ban shakri ïa U Blei, pynlut por ban ainguh ïa U Blei, ainguh ïa kiei kiei kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi. Bad sdang ban ainguh ruh ïa kita kiei kiei kiba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. Lada u la leh mynnin, lada u la leh mynshuwa, un leh ruh ïa kaba mynta, bad un leh ruh ïa kata kaba lashai, bad ïa kata kaban sa wan, un leh beit U Trai. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, haba phi shakri ïa U Blei, haba phi kyrkhu ïa U Blei, ka don ka jingkyrkhu Blei ha kata ka jingkyrkhu ka jong phi keiñ ïa U Blei. Ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, hooid, haba ka don ka jingthnum, haba don ka jingkhñium, phin i ba ka jingkyrkhu ka kynriah na uta u briew. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, da ngi pule na ka Jingkheiñ ka lynnong ba 21, ka dkhot kaba 4 ter ter ka ïathuh ïa ngi, bad ki la ïaid na u lum Hor da ka lynti duriaw ba saw ïa kaban leit sawdong ïa ka ri Edom, te ki la pisa eh ka mynsiem jong uta u paidbah namar kata ka lynti. Te uta u paidbah u la kren, pyrshah ïa U Blei bad ïa u Moses, balei phi la ïalam ïa ngi na ka ri Ijip ïa kaba ngin ïap ha ri khlaw? Namar u kpu um don, lymne kata ka um ruh ym don, bad ki mynsiem jong ngi ki la sngew jli ïa une u kpu basniew. Bad ki sdang ban ïakhñium ïa U Blei, bad ki da sdang ban thnum ïa U Blei bad ïa u Moses. Bad ym tang kata, ki da kren tyngeh ïa uta u kpu ba ki la ïa bam, uta u kpu ba ki la ïa kaba u la ai jingim ïa ki. Ki ong, ngi da sngew jli eh ïa une u kpu basniew. Ba ki da ong, ngi da sngew jli eh ïa une u kpu basniew. Um dei u kpu basniew ka jingshisha, u dei u kpu ba la bsa ïa ki. U dei u kpu, une u dei u manna ïa uba U Blei u la ai ki man la ka step ïa kaba ki kin bam ban ïoh jingim. Hynrei mynta ki ong, ngi da sngew jli. Ki da kren kput ïa U Blei, ki da kren beiñ ïa U Blei, ki da thnum ïa U Blei bad ïa u Moses. Bad kaei kaba jia? Namar kata ka jingthnam ka jong ki, namar kata ka jingthnum jong ki, ka jingkhñium ka jong ki, bad khamtam eh ba ki la kren beiñ ïa une u kpu ba la bsa ïa ki, ki ong, ngi da sngew jli. Kaei kaba jia ïa ki? Ka wan ka jingtim ha ki. Ka wan ka jingtim ba U Blei u phah ïa ki ïa ka jingïap, ba ki la wan kita ki seiñding ba ki la puh ïa ki, bad la pynïap ïa ki da ki spah ha kata ka ri khlaw. Ba kane ka dei ka jingshisha, lada kata ka jingthnum, lada kata ka jingkhñium, lada kata ka jingwit, lane kata ka jingïaleh pyrshah ïa U Blei ka lah ban wanrah ïa ka jingtim, ka wanrah ïa ka jingmynsaw, ka wanrah ïa kata ka jingïap. Kaba mut hi, lada phi sdang ban kyrkhu ïa U Blei, haba phi sdang ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Blei, kan wanrah beit nga thikna ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Lada ka jingthnum ka wanrah ïa ka jingïap, ka jingïaroh kan wanrah ïa ka jingim. Lada kata ka jingkhñium ka wanrah ïa kata ka jingmynsaw, Ka jingmane ka jong phi ïa U Blei kan wanrah ïa kata keiñ ka umsaw jong ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Nga ainguh ïa U Blei kane ka sngi kaba mynta. To ai ba phin sdang ban mane ban ïaroh ïa U Trai. Namar ka jingïaroh ka jingmane ka dei kaba sma u bih ha khmat jong U Blei. Ai ba U Blei un wan. Ai ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan ha ka jingim ka jong phi. Dei hangta ka ktien jong U Blei ka ong ha kiei kiei baroh to ai ka jingnguh. Namar kane keiñ ka long ka mon ka jong U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Sdang ban ainguh ïa U Blei, sdang ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Blei, sdang ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u, sdang ban mane ïa u, mane beit, jia katba jia, long katba long. Ainguh ïa U Blei ïa kaei kaba U Blei un leh ha ka jingim jong phi. Phi don ha ka jingeh, ainguh ba U Blei un pyllait ïa phi na ka jingeh. Phi don ha ka jingpang, ainguh ïa U Blei ba un pyllait ïa phi na ka jingpang. La phi don ha ka jingïaleh jong ka jingim, ainguh ba U Trai un sa wanrah ïa ka jingsuk ha ka ïing ka jong phi. Un sa wanrah ïa ka jingsuk ha kata ka mynsiem ka jong phi, ba un wanrah jingsuk ha ka jingïadei ka jong phi, ki kam ki jam, ha ka jingkyrkhu, ha kiei kiei baroh. Ainguh lypa ha kane ka sngi kaba mynta. Ainguh namar kane keiñ ka dei ka mon ka jong U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Sdang ban mane ïa U Trai. Kyrkhu ïa U Blei man la ka sngi. Kyrkhu ïa u mynstep, kyrkhu ïa u mynsngi, kyrkhu ïa u mynmiet, kyrkhu ïa u man la ka khyllipmat, man la ka por. Kyrkhu ïa U Trai. Kren ïa uto ka mynsiem ka jong phi, ong ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai, wat klet ïa ka jingleh bha jong u baroh. Kyrkhu. Ba kata ka dei ka jingsma u bih ïa kaba phin sa ïohi tang katto katne. Ba kita ki jingkyrkhu kin wan boi ha ka jingim ka jong phi. Kin wan boi ki jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Phin sa ïohi ïa ka jingpynkylla ka jong U Blei, ïa ka jingktah ka jong U Blei, ïa ka jingpynthymmai ka jong U Blei, bad ïa ka jingpyndap ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka sngi kaba mynta, nga ngeit. Wat nym thnum, wat nym thnam, wat nym khñium, wat nym sngew khohñioh mynsiem. Hynrei sdang ban ainguh naduh mynta ka sngi. Sdang ban ainguh. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Haleluya Trai, nga sngew ha kane ka por ko na don shibun ki briew ki jong me Trai, hooid, ki la klet ban ainguh ïa me, ki la klet ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me. Haba ka wan ka jingeh, ki sdang ban peit sha ki jingeh, ba ki la sdang ko Trai ban thnum, ban khñium, A Blei. Hynrei Trai, ai ba kane ka khubor, kane ka sngi kan ai bor ïa kine ki khun ki jong me, ba kin klet noh ban thnum, kin klet noh ban khñium, A Blei. Bad Trai, hynrei kin sdang ban ïaroh, kin sdang ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me, kin sdang ban mane ïa me, kin sdang ban pynkhraw ïa me, kin sdang ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me. Namar kata ka dei ka jingkñia, A Blei, kaba long jingïehnoh ha khmat jong me, A Blei. Bad haba ka don ka jingïehnoh, nga tip ba kane ka jingkyrkhu, A Blei, ïa kaba me la pynkhreh ïa ki kan wan boi ha ka jingim ka jong ki. Ïa kaei kaba me kren, ïa kaei ko Trai kaba me la kular kan wan boi ha ka jingim ka jong ki. Ba ngan da duwai ko Kynrad Trai Jisu, ai ba kin nang ïaroh beit ïa me, ai ba kin nang mane beit ïa me, ai ba ko Trai kin kyrkhu beit ïa ka kyrteng ka jong me, A Blei. Haleluya. Ai ba ka jingïehnoh ka jong me ko Trai, ka jingïehnoh ka jong U Khrist kan mih na kata ka jingïaroh, ka jingmane ka jong phi. Haleluya. Ngin ïohi ka transformation, ka jingpynkylla ka jong U Blei, ka jingim ka jong phi shimet, ha ka jingim ka jong u kurim jong phi, ka jingim ka ïing ka jong phi, ka ïoh ka kot ka jong phi, ha kata ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong phi, kan don ka jingkylla, ka jingim kaba kynja doh, kan don ka jingkylla kaba U Blei un pynkylla. Sdang ban ainguh. Haleluya. Nga ainguh ïa me ko Pa ba kine ki khun ki sdang ban ainguh ha kane ka sngi. Me pynshait bor ïa ki ko Trai, teng teng haba don ka jingeh, ka jingleh, ki la sngew thait ko Trai, ki la sngew wit, ba teng teng kim sngew don jingmyntoi. Hynrei Trai, ai ba kane ka khubor kan long jingkyrkhu ïa kine ki khun ki jong me, A Blei. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa ki iwei pa iwei ko Trai Jisu, ba Trai kin klet noh ïa ki jingeh ki jingleh, hynrei kin kynmaw ba ki dei ban ïaroh beit ïa ka kyrteng ka jong me. Kin ainguh beit ïa me ko Trai, kin kyrkhu beit ïa me. Trai, nga tip ko Trai, ka don ka jingïehnoh ha ka jingmane, ka don ka jingïehnoh ha ka jingkyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me, ka don ka jingïehnoh Trai ha ka jingmane, ka jingïaroh ïa ka kyrteng ka jong me, A Blei. Ka jingïehnoh ka pynboi ïa kita ki jingkyrkhu shibun eh ha ka jingim ka jong ki. Haleluya. Nga ai ka burom jingnguh sha me ko Pa, me leh ïa ki kam ba Trai me wallam ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingtngen ka jong me Trai, bad ka jingkyrkhu kiba kyrhai ka jong me, met bad mynsiem ha kine ki khun jong me. Kiba pang ki ïoh khiah, kiba shitom ki ïoh ïa ka jingpyllait, bad kiba shah teh shah khum kin ïoh ko Trai ïa kata ka deliverance. Trai, kiba shah teh ïa ka kiad, kiba shah teh ïa u drugs, kiba shah teh ko Trai ïa ka jingbrai jong kane ka pyrthei, namar ba ki ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai, ki lait syndon naduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Trai, kiba shah teh ïa ka bor jong u Soitan ha ka ktien ka jong ki, ha ka thylliej ka jong ki, ha ka jingmut jong ki, kiba shah teh ïa ka jingbrai, baroh kin da lait noh noh namar ko Trai ba ki ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me A Blei. Haleluia Trai, nga ainguh ïa me ko Pa, nga sngew ka jingkyrkhu ka jong me ka tuid ïa kine ki khun, ka jingpynim ka tuid ko Trai, ka jingpyllait ka tuid ko Trai, haleluia. Nga ainguh ïa me ko Trai, nga i ba ka jingpynshlur ka jong me ka tuid ïa kine ki khun, namar ba ki ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Trai me pyllait me pynkhiah ïa ki ko Trai. Haleluia. Ngi ai ka burom ka jingnguh sha me ko Pa. Me la pyllait ïa ki, me la ktah ïa ki, me la pynthymmai ïa ki ko Trai. Ai pynshait bor shuh shuh Trai ïa kine ba kin long ki nongmane kiba shisha ki jong me, kiba mane ha u Mynsiem bad ka jingshisha. Kin ïa mane shuh shuh ïa me ko Trai Jisu. Kin ym peit sha ka jingeh hynrei kin peit beit sha me Trai. Kin ïaroh beit ïa me ko Trai. Kin ngeit ha ka ktien ka jong me. Kin kohnguh ko Trai ha ka ktien ka jong me. Bad kin khmih lynti na ka jingkular ka jong me Trai, bad kin kyrmen ko Trai ha kata kaei kaba me la kren ïa ki ko Trai. Haleluia. Kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai ngi ainguh. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi, sdang ban ïaroh, sdang ban mane. Hooid ka jingkren jong nga ka la kut mynta hynrei to wat ai pat ba kata ka jingïaroh jong phi kan kut noh. Sdang ban ïaroh beit ïa U Blei, sdang ban kyrkhu beit ïa U Blei, kyntiew beit ïa U Blei. Ai ba kan long ka jingïohi ba ka jingkyrkhu kin ïa boi ha ka jingim ka jong phi. Khublei shibun, Trai un kyrkhu ïa phi. Phi lah ban phone ha kine ki number phi ïa ka screen. Bad phi lah ban wan ruh sha kane ka office, ngi don hangne naduh sngi ba ar haduh sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun eh. Phi lah ban sngap ïa kane ka khubor step man la ka sngi, ngi pyllait nangne napoh Portnet. Man la ka step ka khubor step na ka bynta jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun eh. Amen.